Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. MLA jong ka BJP na Benthor Umkra constituency uba Alexander Elhek ulapha da ka jingtho sya menteri rangba ka jalla Goa Dr. Pramod Ondurak Sawan ban penpau ya ka jing Pyrshah halor ka jingthmu ban Pynlong ya ka Tales of Kamasutra bat ka Lehkmen Christmas ha ka jalla Goa katkum bala sapriang ha social media ya ka program ha ka city uba Elhek ubalongru chairman jong ka state government program implementation and monitoring committee ka sarkar jalla ulapan pau bakat kum ka program lapani baka seng ka bathmu ban Pynlong ya ka Tales of Kamasutra bat ka Lehkmen Christmas ha ka ju ka por ha Goa kadai ka kanun balatip kum ka bagan Shri Rajneesh Foundation ha Goa ya ka bakum ka imlang ka salang bat ki kanun nyam kristan kimla satya ban pediang da leilei ru ya ka ne ka tamasa uba hek ula karpat ya menteri rangba ka Goa ba unpa pensisha bat banwat ya ka jingsisha la kanika program ka daini ka basisha bat la dalab bakalong ka basisha de ban le da ka batinge bat ban pensi tom katkum ki kendon jongkaan ya ki badon kiti ban Pynlong ya kanika program